Kublai pi ki perlok season 4 nga pedang subha ya pi ja kene ka video chunga ka bamenta ka manginya keren sepang wei u kenja kenbat uba mi bha hakper bat pun sin ngim ju kham ken kor u kum ta u kenbat uba yo jing muntoi nam ta kamet jungi ta u kenbat ni set khot jare hak tin nong wei pat yang ulam squatter ne uta u kenopodium nu kenbat bunsin ngiput ngibret namar balai lada uhe hadu ba unda sintiu ba mi sembai mi sipun sembai bat ber hakper te ladang itung jingtung une mi barusan kloi ru yakni yele ban bam no ya ka jingbam ka ba ki jingtung jongi kibam kumta kini ki jingtung ki bangi tung am kin tolat borno bat kinomyo shu ik te ki nutrient ke ba ki don kam kumta pun sin ngi put ngi berat no iki henrei haka baydei bat ka kot ka khia jongi ki breupat kini ki rap sibun ki don haki ya kata ka vitamin A kata ka vitamin C ki don ya ka calcium ya ka potassium ya ka manganese ka omega 3 ka fatty acid bat ka iron bat ka zinc ru kumta ladangi bam ya kini ki jhur kan yarap ban penkhoj ya ka snam kerap ban pelat ya ka kepok ladangi set kepok kerap ru kamtam ya ki kena ban penyap ya ki wi ha ki snare jongi namar bunsen ki kena ha ban don kam ban di dawai wi man usnem kumta ladangi bam da kaneru kan yarap ban penyap ya ki wi beran hopok jong kepok jongi kumba ka don ya ka vitamin A ka yarap ban penmaha ya ki khmat kumta ladangi bam ya unu jhuru yarap yangi ban penmaha ya ki khmat kumta ni don kam ban bam ya kini ki jhur naduk menta kumba philai I ya kini ke video undei shu ban berat ya ki phila ban thung ya ki lakachong bat phila ban bam ya ki da ka basu bam im phila aru ban shet lang bat ki jhur bat phan phila ban shet ban kino ki jhur ki ba phi sultanat ban shet bam ya ki kan penbha ya kamet jong phi kumta ni don kam ban bam kum kini ki chat jingbam kum kini ki chat jhur ki babun sen ngem khen kor ki reina duk menta kasni kermen ni bapin tip bapin bam no yakini ki jhur bahkan dong ke cingmentoi ya kamet ke jong phi relation